Haka jing persyang ban yo ya kalat ban yakendo bat ban yakren bat ki kertong ki ban se aireng no haka ni election MDC kaban sawan nakliang kani ka channel kala persyang ban yo ya kalat ban yakendo ya way na ki kertong ya kabakaseng Voice of the People Party kala ibit ban pinikon haka ni election MDC kaban sawan kalet live TV kala yo ban yakendo ya ba ting shine power uban saya aireng no hagani election MDC na Rembai Cleariat constituency nakaliang gani channel kalayo ya kalat banbo ya ki kato kani ki jingkli hakabay day bat kasin jam ya kabana kaliang uni orang ba ushim bat rai ban yakun hagani election MDC shapok ying darbar thawain ka jende hills adon moses District council ba tin sain kembali cibon ai kapor ke bakor dor ai kejumpi pat kam tame menta pidon nak ting taki jumbon kam jumpi namta ke election pat kam tamru namta ke ni ke snembat mai pibon kam hang ini sam jumpi tuklan em ba tin sain ban ya tho ingi kindiat pang jumpi ta khoble cibon ba ya piru dia syua bangan jubab ya jingkali ke bapila Kalimantan nengkong ai ngakwa ban ai khoble sun temai besuk bakamen ya pi balang ba jong ni usnum batamai ka let live TV jong pi channel jong pi kan nang ya isyaprang bad ha ju ko por ngang simru ya kani galan man ai khuble sun temai besuk bakamen ya ki nong song chinong jong ka consensi bi jonga ya ki nong song chinong jong ka jantia bad kumju jong ka state jong hi bro koi ti ha je de bad jingkali ko ba pi kali ngakwa ban jubab kum ni banga ngadai u ba ting shai lang phawa u besyong basa haka shinong dikhia west ti nga yeng yale yakani ke election MDC josem arjar pusan naka arpulai Rembai Cleariat constituency naka party Voice of the People Party ni tho ingi namar bang yo iba pi pidon pa ba di kam balang long ru secretary Tlanan ba tin sain ban ito ingi hato kanika jingrum jompi sa kanika kam san himasima kalan emban penyeper na taka kontri kam jompi ka kam niam kam kon jompi ho gata ka de jin shisha banga persyang hi ban yakit yaba yaki kam jong ka balang yaki kam shnong kam thau yaki ba ka balang lani ka shnong ka ibit yanga ban tenrong ha terpeng ki batalat ki jonga ban yakit yaba ti habang rung sya kanika jeli jong ka san himasima ngasngu ba kan yarap yang abangan yo ban syakri omtang ya kasnong kathau ya ka balang Henry ya ka konsensi bad ya ka than hi borok kawai da kata kalenti jong ka jinsen syar ka bahok ka bkhoi ka jinsen syar ka ba klemdon ka jinsen syar ka ba siliang no siliang dan ta baru ha kanika kam election but pinong ru kumwe naki campaign plan yang ban ito ini haki election ke balada na ke parti ba pi side ya lek bahala ni pi side lek campaign ho ya kata ngalaban ong bakade ke jin shisha hi ngaju campaign ya ki election ki prepare kum ki MDC ke election MLA bat kiwi de Henry ha ka jin campaign ge jonga yau nu candidate ubang kersan ngamju campaign ya ka parti ngape yu breu ha kini ki election ki baladam ti Henry ha kani nadu ke election MP ngape ya ka parti nengkong bat ya kinong yalam ki jongka hadin kata ngape ya ubreu yu candidate mo ya Dr. Ricky iji sengkon ubala job dan buram ha kini ke MP election baladam ti ha ka jin de ba kata ka campaign ke jonga ti kalong kumta ngamju pe raya ka parti ngape ya ubreu bat ngamju don bentah heru bat kanu ka parti ti amanta pun judan benta bat kanu parti ka ipat ka ba penlong ya pi lane kata ka jingkhang ke jong pi ban rum pat syakandika parti ka batmai ka seng Voice of the People Party ya hakaji de bat kata kai ka ba ketik ya kemen sem bat ya kejumut kinci perkhat jonga bandung sini ke parti namar ngai ya kinong yalam ki badan hani ke parti kidei kinong yalam ki ba yi ijngai kidei kinong yalam ki ba don ke jingkit khle na ka banta kumno ban kentiu ya keribat ke ban riu syajarong bat kham syajarong kata ka de ka ji jonga ka bala penlong yang banga ngahap bani don bentabat kanika parti rengkat bat kini kinong yalam ki badan haka hato kanika jing kon jong pi na po kanika Rembai Cleariat constituency
namar bantau uniu kertong uban saya kun nakaseng UDP uba long ru sitting MDC banta poka Joint House Autonomous District Council bat uba long ru UEM hato kan ike jingi kun kejumpi kalong hapadeng bat pi bat une kidang don sune ki parti ka ba pi sno nakaling kejumpi ba pi kun percap ha kan ika election ka banta kumbang tip lani yo sngo narum naneng lani lang baki khubor ngam ngam padi nalor jong u sitting MDC jongi uba finalness bare naka parti UDP tingai ba menta kaji yakun kat kum kaji pau ki khubor kan long bai tang habding manga naka parti Voice of the People Party but iba finalness bare naka ay UDP party ladapi poi sakatong ha kan ika election MDC ika thong ka banakong kejumpi ba pinle po kan ika district council namar ba kumbani yo inta ka district council ka JHDC ka ladon chupun ha kita ki kunrum kunram naduk ke tulop kibai pat termo bang nimla ban pau ni lading la ban jiru iklan yang bani tu yang ni kalian kejong pi ka sinjam ka ba pinle banakong sumudor ladapi poi sakatong takathong ka ba don hanga ladaki paiba ki ibit ban jit yanga ban punjab don burom yanga nam tam mi khmat ya ka constituency bat ya ka thangi syaka district council jong ka JHDC kathong ka ba khmat kalong bangan persyang ban syakri hok ban ai ka jin syakri ka ba biang ka ban penhun yo paiba bat ban wanra ya kata ka jin sensyar ka ba khu ya po ka council ka jin sensyar ka ba bank ka ba tikna ka ba klem da don kinu ki kendrum ki kendram hoi ngaso thu bangam la ban le ya kata marwei da ka banga kermen ru ba kiwi kertong kin job don buram bat ka ba hakmat ngaso ba langba ka jindon jongi ya kino yalam hapok ka parti maki hikin tinlen ti yangi kin yalam yangi ban aya kata ka jin sensyar ka ba khoi bat kata ka jin sensyar ka ba yai bai yai renti tang itai to kanika jingkren jong ki ba kamtam ni ki wei ki district ki ong ba Sakathain East India Hills bat kamtam na kanika constituency ki ong ba kapisa ka jur ba ki akapor election bat kini ki kertong ki bay khunru ki penjur ba to kapisa kanaman poi Sakatong tekan nakaliang ka jong pilan ban ban tho yang kendiat pangkani namar ba ma ki ba kwa ban tip pangkani nakaliang jong pi penculur na em kanika kam election dekat pisah. to hagaji dei bat kata hoi kala bandun kata ka bor jong ka pisa mo haki election ki baladam ban penbi dan ni ban kring yaki nong syong syong le ni yaki voters ban kersyan yo nu candidate da ka bor pisa te hagaji dei bat kata ka jingkeli ka pi ai mentan nya sngo bangan ai jimun sya kipara nong ya contest mo ya kanika election MDC ba kimdei lani wat nakaling jongaru ngimdei ban pendon kam bakla ya kata ka election habang ini kun ngini le da ka borjo ka pisa tinamar kata ngisu thu ba lada ngin ya kun da ka borjo kata ka pisa ngisu thu ba ka lawei jong ka riba ke ben riu ka lawei jong ki khun samla kala jot lupa namar ka sensyar ka khadar ka ba daka pisa kalong ka babakla tinamar kata nga penslur ru hagju kupor yaki paiba yaki nong syong sinong jong ka konsensi jonga bat jong barok ka konsensi ru kebedan hapok kanika ribi ik jongi bakin nam pe ya kata ka bor jong ka pisa bakin shim ya ka bor halade ban yele persya ya ka bor jong pisa hagje dei bat ka kam jit nong mikmat Design stang ni ko wei ka jingkeli kwa ban boy pi ka eka message lani ka eka takaba kwa ban ai ki ba ki jong pi kam tam na kanika constituency na kaliang ko jong pi ka eka message ka ba kwa ban ai ki ban pensngau na kaliang ko jong pi kumo kertong ha kanika election MDC Tana kaliang jonga kum u kertong jong ka Voice of the People Party na karambay cleared constituency da ka ba mensim ka ba sngorit nga karpat rit yakinong syong snong yakinong tevot jong ka constituency jonga karambay cleared constituency bakin sobha banjit
yanga haganika election MDC kaban salong haka 8 Februari bapin sobha ban Kersian pura nga kenang bangan poi sekatong kenang bagi jing temu jonga bat ki jing temu jong ka parti kinlong ki bajab tang itai Tak boleh sebut Pak, insya Allah. ta kuble sibun